kyrtong independent, ki kyrtong shimet, kiban ïakhlad lok shipor bad kita ki party ki jong ki. Balei kin hap ban mih na ki party? Lada ki sngew ba kita ki party ki jong ki ki long kiba la trei hok na bynta u paidbah, ki la don na kita ki party la 5 snem, 6 snem, balei ki hap ban mih noh na ki party? Kane ka long ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli. Ka daw ka long ba u paidbah um mon shuh ïa kine ki party. Balei u paidbah um mon shuh ïa kine ki party? Namar u paidbah u la mad ïa ki kumno ki synshar ïa ngi 5 snem, 6 snem, 7 snem mynta. Kaba mut ba ma ki ruh ki la mynjur ba kita ki party kiba ki ju don ki la fail ïa u paidbah. Kim shym la lah ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Ka dei ne ym dei, paidbah? Kine kiba mih mynta na ki party, kaba mut ki la dep ban condemn. Hooid shisha ngim lah te. Lehse ki lah ban ïakhroh ruh mo na ki nongpynïaid jong ka party. To sa ai lad ïa nga, ngan ïaleh independent. Ngam lah te ban pynshai ïa u paidbah jong nga ha constituency ïa ka party. U ka la sniew palat te ka jingleh jong ka party. Kaba mut ki ruh ki ïa mynjur kumba ngi ngi kren ha kane ka por ba kine ki party kiba synshar ïa ngi ki la fail. Shisha bluit mynta la nang mih ki briew jong ki party ban mih ban ïakhun independent, ki pdiang ïa kaei ka jingong ka jong ngi. Hynrei ki ong kumno pat? Ki pynksan kumno pat ïa kata? Ki ong em phi, ka party te ka long tang kum ka uniform. Ka party ka long tang kum ka uniform. Ka shong ha u briew. Ha ngi, ha ka Voice of the People Party, ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ka kmie kaba kdup, kaba lum, kaba lang, kaba pynïaid. Ka long ka ïing ka sem kaba khlaiñ, kaba don ki kyndon kiba biang, kaba don ka thong kaba biang, kaba don ka nongrim kaba biang, kaba yn ym don mano mano ki dkhot jong kata ka party kiba lah ban ïaid mon lane laitluid ha la ka jong ka jingsngewthuh, em. Kine ki kyrtong kiba la pan tiket na ngi ki sngewthuh ba kim lah ban ïaid mon. Ynda ki la jop, ki dei ki shakri jong u paidbah lyngba ka Voice of the People Party. Kim lah ban leh mon, ban rai mon katba ki mon. U paidbah u dei u dkhot jong kata ka longïing, u ban ailad ïa kine kiba la tyrwa ïa lade, kiba la ong nga kloi ban kit ïa ka khia ka shon jong u paidbah, ngin ailad ïa ki kum kita ki shakri ki jong ngi. Hynrei kin hap ban ïaid hapoh ki kyndon jong kata ka longïing, ka Voice of the People Party, kaba la ailad ïa ki. Lada ki bakla, la kut ka jingïadei ka jong ki bad u paidbah, la kut ka jingïadei ka jong ki bad ka party. Kata ka dei kaba ngi ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh ba u don ha kaba kum kata ka longïing kaba skhem, kaba khlaiñ, kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba don ka thong kaba shai, kaba don ïa ka rukom pyrkhat kaba beit. Kine kin ym lah ban leh trai khlieh, kin hap ban pyndep hok ïa la ka kamram, ïa ka politics ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga ngeit ki paidbah ki ïohi lyngba ki YouTube, mo, haba don kino kino ki jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ki don ki channel, ki don kita ki YouTuber kiba pyrshah ïa ka Voice of the People Party, kiba thap kmang hangno ban ïoh doh kshong, hangno ban ïoh lad ban kyrwit ïa i Ardent. Oh, ban ïoh lad ïa u Ardent, nga tharai kum kito ki nguid im ruh imat. Namar balei la thap beit kmang? Te namar kata ka daw phin i shibun kiei kiei, hynrei ngan ong ïa phi, ngan ong ïa phi, phim donkam ban khuslai. Phim donkam ban khuslai, wat pynsngap, namar ka jingïaid lynti, nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti ym lah ban ïaid tang ha ka lynti kaba beit kaba biang. Ngi hap ban ïakynduh ïa ki khoh ruh ki khoh ram, ngi hap ïakynduh ïa ki jingeh, ngi hap ban ïakynduh ïa ki jingshah shet kylla. Hynrei kum ka party ngi kwah ban pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ka party ka la pyllait ïa kato ka kot khubor kaba ong ba ka party ka tyngkai ha lade ïa ka bor ba ka lah ban weng ïa kino kino ki candidate kiba ka la dep ai tiket. Balei? Lada ngi shem bad ngi lap ba ka lah ban don ka jingma ïa ka party lane kano kano ka jingshah pynthoh bria ïa ka party. Ïa kata ngi la dep ban kren. Hynrei ki don ki kot khubor hadien ba ka party mynnin ka la shim ïa ka rai ban bujli noh ïa u kyrtong uba ki la pynbna nangtai na Nongstoiñ. Ki la don ki party, ki la don kine ki news channel kiba pyrshang ban ong peit haba kumne mano uba bakla, bakla ma ngi ne bakla kata ka VPP ne u Ardent u la shet shisha. Hynrei ngan ong ïa phi ki bakla. Tangba ngan sa pynshai ha Nongstoiñ ha ka 15 tarik. Ngan sa pynshai ïa kane ba ngi ngi khlem bakla. Ki bakla kita ki news channel ha ka rukom ai kot khubor kaba don ka jingthmu ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ne kaei kaba donkam ïa phi ki paidbah mynta? Phi lah ban peit ïa kino kino ki khubor tang ba da pynshong nongrim, wat shu pdiang beit. Mo, wat shu pdiang beit. Nga